Lepediang buram dekik sing kidaha ia ke champion ki bon paying hadin beklawan ia kun karwat kti ha ke lempung World Arm Wrestling Championship ke basau pulai ia ke belalong ha Turkey na duka khat arterik hadu arpa arterik risau ki champion ki belami kmat ia keri India na Meghalaya ki lawan ra de ki takma ksiar rupa bat renong kani ke jing job jong kini ki champion ke lawan ra ia ke nam bat ke puram ia ke jait benriu bat ia ke jelai berok away kirang bagi thai satar na Meghalaya ki la khur jing job ha ki kedan beper ha kani ke jing yakop ha lumpung jeng kepertai kabla long hari Turkey. Kiseng beper ki bekentup ya ka RBDSA, KSU, ki kena skul bat kipat ba, ki lepetiang buram mi kini ki champion na do nong po hadu shelong. Kipat ba ka thembri boy ha ka apun terik risau ki lapen kup buram bat petiang sngoba harangkat ka ksing kadha bat ki jing ai sngoba beper. Na kaliang ka KSU North Castle District ki layo ban le buram habar jong ka Indo Hall Longpo ha ka jinga lamu samla Lambok Rimbai Vice President bat lasin ran lang de ki wei bat ki dekot. Karibhoy District Sports Association ka lapediang buram bat le buram ye kini ki champion ha ka jinga lamu uba RB Shadap President bat ki dekot jong ni ka kenhon. Ka umsning town dorbar ka lapediang sngoba bat penkup buram ye kini ki rang bagi thayele akai ha shilinter ka surok ba jong snong umsning ha ka balawan man penshong shit ye kini ka program de ki nong shat bat nong tem tenrai ringkat ki khana skul bat ki pat ba jong ni ka snong. Na pedeng ki shpongut kinong yakun ke jela ki balalek ban ya shiminta laingut ki layo ban kur medal kata ki kong Margaret Pathau kala yo ban kur ka tak maksiar ha ka left hand bat tak ma rupa ha ka right hand ha ka kerdan ndriupo kilo master class. Alexander Lingdo la yo ban kur ka tak ma renong ha ka jing yakun prapo kilo below men senior ka kong Angel Mary Kunsim Umlong kala yo ban kur ka tak ma renong ha ka jing yakun ndriupo kilo women's class. Kasi kapar kabangi nga milang niya do bangi lawan pa ben yo ay jingjam nga ay ka buram show blaming kong e hakani kapar nga dab da jing sok kumen ka bakra ka do janga ka hem ha bangai ka shnang la jang baki pediang niya nga katni ngot ka krong katni ki pa kiyan nga ka panta ba buram ya nga ba di lang baro expongot nga dab da jing sok kumen ka bakra ba Namdam tintin siya panong nakumay pat na mapiik palat yang akamtam ka homsning ni baro kaway kirang bash nong kikuan samlajang ka sports kilong kami kihat kibaret baro ngam kanya numyaw yano irang bash nong badan buram jang ni ya ichaman ni balong kurami jang abat baro ki riwat kirang bash nong jang ka homsning belum ni baro kaway jang ka taon darbam na dapta ka jing sok man ka bakraw pila pindan buram ni hado kadni ngam ju syam menur ki gold medalist kin yo kat kadi ka buram nado nong po nado ko hati kilawan shaw yengi nila syapin dan buram hadong po hagi KSU bat ka kin nong ki NGO ba per nila syapin dan buram hangte ha nong thamai RBDSA mentapat hang ni hasnong kelum lang baro hi da hasnong hi ngadap da jing song kumen ka bakra bar nga ai ka jing ku ka jing doi hasnong hi baro ka wai bakin bodi ka ni ka nuksa ya ka banganga la ya lenti Korban hagaba kentuk nado ki samla ki long kimi ki long pa barbaro ki rambasnong Kisket Krishnong bilang ketkam na gisnong oper ngayang hange ban mi khman na gomsing taun dorbar ku mabhiyaso na chairman haganega por nagayang jingi ka taun dorbar ipriang subha ye thikong kum kadak ka jing so kmen so e so scam so buram so melung nam ta jingi kindrut ligi snong brogwe ki ba bamsing taun dorbar ya ka jing wan lam jong thi wara jong thi ya ko khubor ka ba kerpang ka ba kamba ka ba sotanat ka ba shangkun malawan ra buram nengkong ya ka snong jong thi na ponsing ko parbi kentro bro ya ga musing dorbar brogwe ibami kmaro haga kateng jong ga riboi district bat ibami kmat hajo ko na ka state Meghalaya brogwe ba kham tabe Balari present nakaliang ka ri India ba bayar jongi banai syaka pakai ha kata gonong ba Turki kabansi menta ya kejile kai jongpi ha ka ba bilawan ra ya ka jingjom na ka panta ka ne ka jingjom ka ba kraw jongpi ka ji so melung ka ba so shai so kam ba so so pang men simro ba su kemen ro nyin pelong yi thap di kum kada ka ji su kemen jongi tengila so kemen hadu kata bat galong ka buram ya kat jong ri bhoi jungi khamtam
Namar ngi bat ya kan ke district sport hapo jong kan ke district riboy. Te Maria yo ya gitu jim tip ngila kemen ban ngila mut hero ban le kano ka kenja felicitation na ke banta kan ka kong mangker pasau. Te hak jo kapor ngi tip ru ba kidon pediki players ki bewan lang. Tenre bangin le tangi marwe ru ngi sngokum no. Magbaro kan ka di galenti ka gateway ka ba piwan na gawati. Tiong habangi pediang lang ya baro. Namang iyang na ke banta ka district bangi pediang lang di baro kapila ainam ke ai burom ya ka state ka jongi ya ka bri jong jeu trap kamtam namar kata ka jingwan ra jong pi ya ka ne ka burom kam dei tang ya ka district kam dei ya ka state nde ka dei ya ka ri india bro kowe habang ayo i alang ba ka media ngayo i ba bawan job nang kong gyong ka dei from india amari ong india ngan nok jing sokwen jong i baro ngim ju khamyo ka nam man yo gol adu ke level jong ke international. Kublai Sibun, ya kong Margaret, ya piki tim baro, ya kong bawan balairu, ngam tip kerteng ya pi baro, tam hindrei kilawan ra ka buram yang ibaro. Hang ne kasngi kapor ka pibu ingi long sibeje, ngila ya abang ta ki babun ki khot jong ki 4 poin. Namar ngila penmang ya kapor sibeje. Hindrei namar bang ngila idon lupa hang ne, hindrei ngila sutunat, ngila yo men pediang ya pi la dang idon tangkat do ka dang ngudru. Kadang ngila kit keli nak mentak ke RPDSA baro, bat nak mentak jong ke distrik baro. Kublai Sibun, kublai un kerkuya pi pinang la penang kiu saprang. Samla jong ka region beriu jongi kinlen mi kmat ya kene ka World Arm Wrestling Championship po Turkey la yo ban kitbok kibang ki sha kinlen nre ha kaju ne ka pat kalong ka si ka ba keben yangi ka jaj beriu bro ka wei khamtam na pedeng kisenrang ka nyongut ki balik mi kmat na kane ka jala jongi bat laingut ki kinthei jing sarong galong ba na kine ki spongut boro laingut ki lawan ra ya ka medal ladu ikong Margaret Pathau nangta ikong Angel Mary Melim umlong bari Alexander Lingdo lawan ra ya ka medal akane ka championship olong po Turkey ngi so sarong kum ka jaj benreu te kum ka KSU na kapor ni ai ben sem pi bat pinang yai tres to menon ra ya ka nam nguburom mi jaj benreu ni ba sha ki kun samla jongi kade ka ri jongi kide sha ka tak bun sap liang sang hi ngimla ban da ban pau kecing songu ya jing tres tom jong pi ban ra ban burom ya ka ri jaj benreu bro ka wei Lai akon ta.